da man la ka por. Ïa ka sa ka nongpyntang kulwan bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sa ka nongpyntang kulwan bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sa ka nongpyntang kulwan bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkat jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ba lehse ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehnoh hapoh Pontius Pilatus, la sah na bnai u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la kynmaw na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba ïeit bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ka riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Blei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka mynta ka snem, ka mynsiem bad jinglong Blei, u khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka mynta ka snem, ka mynsiem bad jinglong Blei, u khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi Blei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi briew ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi briew ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ka jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap da ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmer ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man la ka bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymlah shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei haba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Jesus, you told us that I have a plan for you, plan for your welfare, not for your disaster. Yes, Jesus, you have a plan for each one of us, a beautiful plan. As we are in your presence, Jesus, we place before you our Holy Catholic Church, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We ask you, Lord, to bless our Bishop Wilbert and our Diocese Nongstoiñ, and all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its forthcoming programs, especially the forthcoming inner healing retreat and all the programs of the center. We pray for our parish, all the programs of the parish, all our parishioners. We pray for our school teachers, students, and their parents. Loving Jesus, we place before you our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. We pray for all those who are sick and suffering, all those who asked our prayers, those who are suffering from cancer, HIV, AIDS, heart, kidney and liver problems, all those who are in ICU, and all those who are suffering from various contagious diseases. We pray for the sick at the point of death. We pray for the childless couples. We place before you the couples at the point of divorce. We pray for the young boys and girls who are addicted to drinks, drugs, sex, pornography, and all other kinds of bad habits. We ask your mercy upon all the terrorist groups in all over the world, those who are destroying peace and harmony in the lives of many in the states and in the countries. We pray for our persecuted Christians all over the world, especially our brethren who are in Nigeria, Uganda, and all other African countries, MP, UP, Gujarat, Odisha, Chhattisgarh, Manipur, and all different states in our country, India. We pray for the warring countries, Russia, Ukraine, Israel, Iran, America, Palestine, and all other countries. We pray for the children, those who are no one to look after, those who are wandering in the streets, those who are kidnapped, those who are abused. We pray for all the doctors, nurses, and the paramedicals who are serving the humanity, especially remembering and pray for all the doctors, those who are doing abortion, and the girls, those who are going for. We ask your mercy upon all the departed members of our family, our congregations, our parish, and all those who are no one to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We place before you all those who are joining us in this online service. We pray for each one of us and all our family members, dear and near ones at home. Bless them with the good health of mind, body, and soul. We pray for all those who asked our prayers and all those whom we promised our prayers. We pray for all those who are celebrating their feast today, the congregations, Clarist congregations, and all the communities, the sisters, and all the other people who are celebrating their name feast. Jesus, be with them and bless them in abundance. Once again, surrendering everyone at your feet, asking your blessings upon each and every one of us. We raise our heart and hands and we praise together. Hallelujah. Hallelujah, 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 Jisu, Jisu. Hallelujah, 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 Jisu, Jisu. Hallelujah, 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 Jisu, Jisu. Hallelujah, hallelujah, Jisu, Jisu. Hallelujah, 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 Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, hallelujah, Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, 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 Jisu, Jisu. Hallelujah, hallelujah, Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu, kyrkhu ïa ngi Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long lyngba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.